Ha ka jingïalehkai T20 World Cup hapdeng ka Namibia pyrshah ïa ka Netherlands. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Netherlands ka la khuid ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka Namibia da 7 wicket. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka UAE pyrshah ïa ka New Zealand. Ha kane ka jingïalehkai ka New Zealand ka la khuid ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem suk ïa ka UAE haduh 10 wicket. Ha kawei pat ka jingïalehkai hapdeng ka USA pyrshah ïa ka Pakistan. Ha kane ka jingïalehkai ka Pakistan ka la khuid ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka USA da 32 runs. Ha ka jingïalehkai Coppa Italia quarter final hapdeng ka Napoli pyrshah ïa ka Como. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol haduh ba kut ka 90 minit bad ka additional time. Bad dei ha ka penalty shootout ka Como ka la lah ban pynlem ïa ka Napoli da 7 la 6. Ha ka jingïalehkai DFB Pokal quarter final hapdeng ka Hertha pyrshah ïa ka Freiburg. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid khlem lah ban pynkhih jar haduh ba kut ka 90 minit. Bad kumjuh ruh ki ïakhaid da mar shi gol haduh ba kut ka extra time kaba 30 minit. Bad dei ha ka penalty shootout ka Freiburg ka la lah ban pynlem ïa ka Hertha da 5 la 4. Ha ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka Everton pyrshah ïa ka Bournemouth. Haba phai sha kane ka jingïalehkai ka Bournemouth ka la khuid ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Everton da 2 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Tottenham pyrshah ïa ka Newcastle. Ha kane ka jingïalehkai ka Newcastle ka la khuid ka nam jop hadien ba ka la lah ban pynlem ïa ka Tottenham da 2 la 1. Ha ka jingïalehkai hapdeng ka Chelsea pyrshah ïa ka Leeds United. Haba phai sha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar ar gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Ha kawei pat ka jingïalehkai Premier League hapdeng ka West Ham pyrshah ïa ka Manchester United. Ha kane ka jingïalehkai baroh ar tylli ki kynhun ki ïakhaid da mar shi gol haduh ba kut ka jingïalehkai. Bad ïa ka gol pynïakhaid jong ka Manchester United la ïoh ban thep hashwa ban kut ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 96 lyngba u Sesko. Bad kane ka jingïakhaid jong ka Manchester United ka la khang lad biang ïa uwei u nongkyrshan jong ka ban khap ïa u shñiuh.